Hagane kapor nga layo ban ya kendu bat ne we rangba. Te gane kapor nga kwa ban ya kren bat I te shwa ba ngin ya kren ya ki sap ki phong ka ba uble lo ai ne rangba. Te ngi shukwa ban tip ya ka jaka shong ya ka snong ka jong I bat ka kerteng ka jong I. Ta sngub ha ban ya thu lam. Ni semua yo boleh ha ka ba ai yang ka sap ka telen ka ba kat kan ni ngamla syu ban su ka leng reng akwa tang man syu ai ka jing ro boleh ka ba ai kum kan ka sap ka telen ban sumar bru ki ba momla syu ban ya ban kem bat be ki thit ki jaw nang ta ki ba kuching tang ta ka jaka ka snong ka dei ha mau dum dengan sumar hang ni ha nong ston non pa ni tap da ki kemen ka kraw ha ka ba ai nga kum kan ka sap ha ban pen bet ki thit ki jaw Chato kuble shibun hagane kapor ya ka ba ngiliyo ya ka ta ki jing pen ithu jong phi te nganget ki pajba ki ba pe je kan video kin yu I bat kin tip ning kong ya kerteng ka jong phi ba st marthong kin khot no pi chato kum ta em hoi chato st marthong ha sa st marthong chu ba tai ka mut kum na semut dei pa jonga nang ta ti dei kerteng jonga ka mut phi ai nam ka nyai pa mo ai ka mut ba I pa jong phi na du man swa I dei I nong sumar priu I nong ai da wai ne kum na ne de dei no smar dei rang ba balang dei hai ta pa jonga te to kuble sibun na ne por leng ba kata ke jing kren te ka ba I la pen ithu bat rengkat je ke jakasha bat jaka kerteng ke jong I bat jaka kam ke jong I ke bele yathu pa ka dei ka kam ka ba ul trei mata la kan sne mata pila trei la at posnem ma tam phi thing la hai ta em ka ba phi la chu wan chong dukan kum ne ke la kan snem phi la wan chong dukan ba phi la chu wan sumar bru kum ne tikna ki jaka te bawan sum dukan kum ne haram rai ne sedang snem arajar hai ta ane nong ston dang sibit nang wat chong sibit ne te kemut hang ne nong ston phi ki don ki bru ki ba khot ya phi ne phi hakan kor kom phi wan poi chong hang ne namar nga I phi chong dukan haram rai don ki parlo ki ba khotawan bu dukan lem no ha nong ston non ba yo ban sumar le pin marka kham paji kham chingai la chong tang nong ston teng don ki nong ya rap le man pan wat ka ying dang chu yo dang sibit chen ga ne ying ban wan chong ban sa ban sumar bru ta kuble shibon la kata ga jepit itu jong phi kala nang kham pan sotanat chu ya ki breu ki ba pe ke video te ngas kwa pan tip ki dawai ke ba phi ai ki breu halor kan ka kam khem kan ki dawai ki bo kham konsan ek to ki dawai strit nang ta ki dawai jurho nang ta ki ni ki dawai clothing pup sen le ne punk sel ta dak sel hoi nang ta dat knyang ki dat kenyang ba bun ja kamut phi ai pe te ki dawai kan bat ne phi ai pe dawai kan bat le ki dawai kan bat phi sna la jong phi wat la jong khlau kan chu le phawat ki parlo parjor ngam dal lab ban le wat dal de chu le wat phi ta jat sa wan phon nang ne nga I pat kan ne ka ayu kan ne ka I pa yong ka ungam bil kai yong kan ne ka khamram dor ba kan ne ka chong dor ba arsteng la jar chong dor la sibilor hang ne ni kemut ka don kam pun jat kin kan ne don kam tu ba feeding don kam non di bajur ho don kam man khle lang man milai lang mat kan ne ka ungam bil kai khot kan ne pat ka de ka nga ka to de umok sing ne umok sing ne kan ne milai lang por khle dawai hai don na ki jat kemut phi kini ki nga phi ri ne phi su thit ne phi su le kum non ne don ba shui ri de la de nang ta don ba thit lu chubo da ki breu ki la yo I ne video ki don kam yo ne u ngap jil kai ba khamram dor ki ba ngitip phi la ban pan yo lem ne la ban pan yo la de ki de kwa ti kana tu ba kwa de long ki habon ya kan dul pa kan mo ki phun ha kan dul pa la ni phun bar sabun ba phun hoi ta te to kuble sibon alor kita ki jing batai ki jong phi te kham smot na chu kham tam e ki ni ki sngi ki belong emergency bha ki de ki tu ki ba sha pup sen dat kseu dat meo mo ai dawai
ดักเซลนั่นดาดักเมียวนั่นเนี่ย เซ็ง เซ็งเนี่ย กินจักญัง เกรดดิ้งนั่นดา คลดิ้งหอย เกรดดิ้งน่ะเป็นหอยทนำ ทนามหอย ละบันยสุมาเล่ม อ๋อ ตามก็จึงเป็นเคียอยู่เลย แต่ตัวคุ รับเล่มนสุมาเล่ม ตัวคุบเลชิบนalor kita ki jing pen itu jong pi lingkot te ngaru nga yarab ban pen priang pi kan ne ka video namar new i ya ka sap ka ba pi 3 minute ba pi pen don kam hok te khnang ba ki bru kin tip namar bon na ki sngi kim tip ya ki nok sumar dai nak ta ka tau ki bon ki jing stom mar da ki ki pot em ngan ya tu pi ka don ka we ki jing ja bo to khna kim shemla ai jing sumar bha bo flerding da la hap lot ki do te kum kines ngosun ai em namar kam ya dei ka tawai te lengba jong pi pila ban ai ki jing sumar kum ya kine ki ba ja kha te kan long ga jing ku ba krau ka nya ki to ki ba ya kendu kum kine ki jing ja ki accident mo เงินบาไตตุกว่าเพรดิ้งดอนกัมบัดปันตันสวัสดากวยกะใจดาไว้นองตาสักลันสวัสดากวยปัดมันปัดก้อยบันเคียตุกเพรดิ้งบ่ฮ้อยทนำ to นมาเคลมดาปันตันสวากะเคลมดาปันยับสวัสดากวดิ้งกะดังปั๊มดังปั๊มกะละบันฮับวัดกะดเมรกันฮับเนาะ to kuble shibon te hang ne phi ai da wai kan bat nang ta phi Cambriu ro ne ดอยกันบัดที่ไอดอยกันบัดนางตาบัดเคมบริว to phi Cambriu ko mot phi kem lang bat kan hirang ba ki khna ki long kami kumju โอ้เข้มตะกีรังบะนางตะกีลงกมีที่ตะกีว่าลงอาร์เมดนางตาที่คณะเลยนั่นได้ลงสมัครงานนำดูเกียริกินนว่าดอนกิดอนกัมบอนพะสมัคร te nang ta phi da kem mi ki khna kat no ki rang ba kat no ki long kami kat no khna ba ki pa ba kin tip mi ki dawan nang de kon kre lupa pisa mo คณะได้กระช่องกระกุมกะ kar kom กระกุมระ จิสตอม จิสตอม te nang ta ki ne นาง ki ตะกีรังปะได้กะดอร์ไลสปะอับชิมีรังบะนมาเข้มบริชนีอย่างนี้ตายละกันจัง ngayo i sin ngaru ngala pa kem ya phi dei ba ngayo te phi kem na du khli adu kejat te to kuble มัน sibon ฮับเป็นเบจบรพอยที่กิจาวที่ขมัดฮับเป็นเบจแบบแคมที่รึงดัง te nang ta ki long kami pat kat no to แล้วก็มีตั้งอาสปะซีซันแคม ka piak ne te to อา kuble สปะตั้มกุมโต kat kum ki jing stom te to kuble sibon alor kan ne ke jing pen itu jong phi namar balai haba ki wan bat phi ki nang bat kre lupa kan mo nong kan dong ki bat dup ya ba jenjar pade ki dalai thu kum ne ki nang bat kre lupa kam suk te to kuble sibon na ne ka por leng ba ki ne ki jing pen itu jong phi ba de ne ka kam ka ba phi tre ka sap ka ban ko ek bo bleu ai mo te nga kwa ban pha ya ki ne ka khubor te ki to ki ba don kam ya ki ne ki ba unde orang ba ula pen itu ban sumar te kin sayo ban ya pun la ne ban ya kendu mat khmat kane kadukan kadon hang ne ha lat rambrai ha nong stoin te ka ba persha bat kane kadukan jong i doktor lengkhoi te pin rong hang ne khmit sa jrong pin yu i ya kane ka san bot kula tho don unok khem hang ne te pin wan kiu sa jrong ki don ki kerdon bat pin salap te pin saya kendu pin saya keren bat pin saya batai ya ki jingdon kam jong phi la kolong ngap delikai la kolong ngap ksing la kolong ki ni ki we jing do ki dawai yu na phiong dawai pai ne ดวายไปเฮ้ยดวายยังสกเป็ดที่ดวาย oh dawai jak sopet to pin sawan ban ya kendu bat i ban ya keren khamba bat i ba pin yo ya ki jingdon kam เลยชิบุญพิรุบาวันบันกะลีบันยากะลีบันยาปรสเงานึงปรปรยอตุเปลงตะกะคู namar kadai ka kam te kadai kam ka jing ai jong play te na asa ko we de khnang ba ki bru kin sngo shan ya ka nya phi mo te kani ka kam ka ba phi ai da wai phi sumar bru kum ne phi su le la ka le hi ne phi da yo jing kai phi da yo phi la yo license ru de กะไลเซนส์รุละยอนางตากิยิงฮิกายยิงคูเทรนนิ่งมาละกะละเล็กกันเทรนนิ่ง oh hai ta kup le sibon kata le ka pa kham so tanat te ne long pai la pendap ni la le ki training ba la don ru ka license te film artatin shu te wan ban ya kendu ban ya syam kham tam e ki tu ki ba pang thit ka ba ngi sngo ka to kat ni ki rang ba ki ong ka kham ya dei ba te wan ban ya kendu bat i te phin sa so thu ka long kum no kata kar kom sumar jong i
แต่คุบเลยชิบุนแอเอียกันเนป